nongis ngotenan. Ada film dan baru try ki jong perteka syupen ibang. Ka syupen ibang rei ka bakut ka dei ka pen selang. Men hakini ki sengi ka iba kadon ki jinglek keman ki samla. Kam tam ia kita ki samla ki badan lagi jong ki samla ki jong ki. Bagata ka dei ka Valentine's Day. Hakini ki sengi linga i badan baik ki dia ayu men siapa dang ya kam kena bangi ngim jios ngo kata ka dia ayu mentang li ngo shibon kita ki dia. Hadu belas ngking klik sisa. Saka Valentine's Day. Bat ngai i ka wei ka dur ka badan ka jing pen summer cake kendiat. Bagata ka long habang apa ini ka dur ngarke. Namar ha ka Valentine's Day ki de kinrang ki babe ki kentai. Itli jukir kimi sabar ki itna gentai ka mare usin rang obe. Hey, kat Sautrik February. Ngapai ya tak dur ka thom kat Sautrik February ki dikisin rang ki babe ka gentai. Ki thei samla. Thei samla man ro be ba nadin. Renda lapoi kat Sautrik November ka de Children's Day. Ka be so ka gentai pa ito sin rang. Namar bakala armet. Kalau di sekolah kakun Children's Day. Tadi yang ta usin rang upet mulangnya unat tiang nomor umla ban besar umla ban pendap baru umla ban it ya ka. Kakun thai ka syukur. Namar hagi tu ki por ngi Valentine's Day. Ani ki don ki Rose Day ki Teddy Bears Day. Ani kita ki day you. Tentang mal syupai iking klik sisa. Mereka dan ni isyan ya tak jing it pat ke jong try. Ni kadai tak jing berai ne. Yo baki kin thai ki long tangkum ki tu ki juti ne. Apo polis bejar ba ki shu prong bat ki shu test. Kalong ne kam long. Ngaku am nong ifi ki kin thai. Tolong fi ki ba start wat jubit apo kun chunrang o ifi I love you ne. Kam tam ba fi bi text haki mobile ki jong fi ngatip ba ka yat kam ha ban chat man ta ban share chat ba. Ngaku am nong ifi kan mau chat sudan rutu chat masalah kan mau. Hoi sngo gum babang re di bam tan tu chat masalah pila ban penher. Tagade kata ko abanong ifi wat num ya chat tan bat ki breu ki ba fimi tho. Yo baga jing im ga jong fi kan leng o. Yo kami tidam hadien.